Hakane ke por kumta sopa yang niok banyak stang yakane ke jorwai pramusim tunggu lang keman jumlah ke jingduai. Ablai kupa jungi bapaneng ngiwana ke brem sajat bakoi ya utrai. Nastep jungi dengan seni kesini ke bakrawe utrai ke bame mela pelak bame mela pelong ingi kumikun jumai baniok bani kenu apa jungi ke lempung nam tak ke jirakhe kikam ke bame ke utrai mela hakari bi jungi haki sepasam ke balik no yalam tiba beterenti kene ke Jingiaseng lang jungi bakunjur ke jorwai pramusim. Naduk pastang penjuru apa ini on penkut nak eka. Yalam memeru por musim jome penkut berpesup selek dan musim buku jome sengai Jepang syukri pop telat ketension doai amen. Ini ok bani solang kejiruai kaba aspa kelepusan. Don hapo engki di mana ubabe.
jorwai ka ba san spa anyo pue ben san spa anyo pue ben crow you Jesus Christ why be baro julum do be baro julum do be angan neng ba you put Snow Park ke Jirwai kaba Lais Pak Kendai ke Jirwai kaba Lais Pak Kendai Jisu Jisu belong ada ya berteh belong kambut sebab
san pusau, lai spa san pusau. Shiren terbatu nong terenye, gas gosu, gashem skopa, lein bajing, elen tibake, uyalam, uke udang, jing sujong, kaping manai shay, elang dir, tanayong yang kipan, yang kusnai ring kata jisu kenra, yang kipan, yang kusnai ring kata jisu kenra, dan terang di bunyi cinta dan gunung dingin gaya yang ulok pasisha kapeng ki erong bunjang lagi sana takin bersha kapeng sir duka sosial lima uban lambatan adu bandalan silia lima uban lambatan adu bandalan silia Shiren Jingpynbaptis Udatku Jingipynbaptis Jingiaseng Rakhe Dap Bagayin Somdesate Angkahan hijai membernai Jingpynbaptis yang yakan dengan yai riwai lengger padunan yai sa yang yakan dengan yai riwai lengger padunan yai sa Ini sudah Pak kejiwai ke Prabuwe. Ini ruai lang kini kejiwai, ini ruai kini hak surjung kejingduai. Hajan bin kajong mitrai Nabain kaya itu Sing mabdu nong pasai Nadungkan pria itu Kesimpan Hajan bin kajong mitrai Nabain kaya itu Sing mabdu nong pasai Hadinka
beliau yang baku nam tak beramuju. Amin. Kirpat ki pastor ki nongkit kam jong ka Jingiaseng Rakhe Assembly bakin sobha ban wan syong sini syakmat jaka ka belapan krek. Jeladon ki pastor nang tapat ki nongkit kam jong ka Jingiaseng Rakhe Assembly. Sobha ban wan syong sini syakmat. Ngi kirpat ki para bangit lada jia kumnu baga Islam. Kitu ki basyong syabar jong ka pandal kin soba bandrung hapo jong ka yeng mani.
Kapur kelebiang bangin sedang no ya kene kajing sakri jong ya ubulai. Nongkong penpau kajing sengungu ya ubulai. Boleh alam ya kajing sengkentai jong ke KJP kajing sengkentai KJP Assembly. Bahkan yo ban rakhe ya kajing dap sispa hanya perusahaan Snem kajing long Kristan ke Nabon Sawian hau no Snem. Hak partai barok kawai ngiyo ya kajing lek buram lane ya kajing pensa jingken mau ya kiru krau jong kiri ki baper halagi jong ki rukom kumtangi rukum ki bangai lane ki Kristan ki balong ki nong buat ukris ngidap da kajing sngau kumen ka bakrau ban yo bu yo mau sa jingken mau menhenin kesngi ya ka kong Nabon Sawian kum ke riu krau jong ke jinget ke balong ke sok nengkong na ki kentai ban long Kristan hakne ke ri kasi jan dia be jongi te hakne ke por ngap yang sengobaha ya pi baro bawan sekne ke jingiseng aduk ki pastor kat ki balak ban yadan ki temen besan ki dekat bat ki delegates ke jingiseng kentai ke JP Assembly. Nah, pediang sengo baharu ya baru ki invites ki ba lakhot bani don lang bat ngi. Da don ki bawan na ki baya jan bat ka yeng jong ikong Nabon kekur. Bat kum juru ngat ai nga pediang sengo baha ya ki dekat ka balang nong Saulia. Ya pi ki baya wan ruwing na gino ki balang ki bapidon. Nga pediang sengo baharu bat ai kublai ke standing kuayar ke baga KJP senat sem ngi kala ai da ke jingruai penrehem sem yang ngi kan ke por bat kum juru ke bansa ai ke kuayar sipang ya ka jingiseng samla balang later a bat ya ke jingiseng kena balang nong Saulia ki bansa ai ka koyar ngap ding sengo bahaya pi kerpang ngap ding sengo bahaya i Dr. Mrs. Lat besuk lengdok kong i balakloi ban sim ye kane ke program baga jingiseng kentai KJP Assembly kalasania hapi kuminong keren pat ngisngungu yo belai baula sei ki kun kentai ki bakum mapi kong ki ban lech ban ket ban ba ya ka kam ka jong kermen bagi kubur ki pen persngau ngi kin pen sajbor yang ilang baro ka ketenu belai ka ong hakasam ka pesi spa lai pu lai ka dekat ka benengkong hakmi ka babaha bat ka ba itenat kat no bagi para kia siang lang hak biasa kawai. Dengan pendam macam dua siang punya seku. Ablay nge aingu eme belong nong tau jongi. Bala penyo ingi ne kapor ngin dan ne kacaka. Bantai ne keduan ya ke ban sekri ban maneme. Kerku pen kentang ya ne kapor sipor kotrai. Pat pen kentang lang ingi baro kat kibiadan apo kene kacaka. Pat kerpang kam tam ko try pan kerku ya kinong isim benta pangini long baro iki program ki men pendap kin long da ka jing lamum sem ko jing me sem me ko bangu map iki pop tang jisung duai amen ta siwa bangin ga sikmat ngan khot ye is ka tri ban penaya ka program Kong chairperson aswa dengan penbenai ke program sya yang angan kerpat dak bas ngurit pada long kebala iki ex secretary mat ki ex chairperson jong ka jingseng kentai KJP Assembly kin sngom haban wan kiu sjrong naman ngi i baka jaka kadang thali kerpat ngurit pi dak long kebala ki ex secretary ki ex chairperson ki nong kren ki bala dep kren bat ki ban sakren ru kerpat ngurit pi pen sngom haban non chong shani shalor
ke program hakani ke Jingiaseng Gabamanta ke long kumni ke jingruai penremen sim kumto kumangilayoi nak standing kuaya KJP Senat Sepngi banyalam yakani Jingiaseng Mrs Margaret Khar ibalong Vice Chairperson ke Jingiaseng Kanthei KJP Assembly pulih duai de Mrs Eva M Lendem Finance Secretary ke KJP Assembly Jingiaseng Kanthei ngin lum ru iki jing aingu bat ngin yo ban pen kentang iki jing aingu dari Mrs. L. Surong. Ibelong chairperson jong kani ke Jingiaseng Kanthei balang nong saulia. Kat bang idang lumi jing aingu. Inyo yaki kuaya na ke Jingiaseng kena balang nong saulia. Na ke Jingiaseng samla balang light tera bat na ke standing kuaya jong ke KJP Senat Sepngi. Inong kren hakani kapor ilong i Dr. Mrs. Lat Besuk Lengdo inong hikai na ke JRTC. Inyo iki Jingpynbaptis bat iki Jingpynwai. Ngin ya ngin beteng ya ke jing sekri jong ikna kepor dak barwai ke jing ruai ke ba arspa arpusau ke jing pot jubili hajing yap kalberi kasawajam Jingpynbaptis yangi tole sangabha mensim baswai di sulajap kesengi balai kin mi ki koi di jingyap na ki jingkhum kin laj ki jingele lawai no bom don su kinong sun tengin sangabha ban yang lang ban kwai kin ki tikwa ka jingpot jubili Hajing yap kalbari kasawa jam jing pen yang hi tole snobha men simbaswai jisula job ka sngi balaikin miki koi di jing yap na ki jing ko kin lai u parola ushun la pen snew ki kun ba kiu shaneng sha ying ipa bahon jing jenjar Kari klau ba ya kiriu ngek pen sniu kam la ban ri hakitap niang lukap dan babha sim jing sok la jom pertai jing tap bat pom kasiyon ruda bojong ukan job dimentaba rori shashat na ying jing dom to mi shalat ka pentas kem ka jong pi uji sutra kipat don pat ba belin ba ha pertaiki jusa ha pang bat pop ha shitam bat jing ma ha jing sok chai bat ha jing hon ki shong ha trai ka kat ukun ki jing ya le la wai no bom dan shu ki nong shun Kini kapor ngaso bahaban kot ye I kong I balendem I belong I finance secretary jang Jingiaseng KJP Assembly bahkan
pule ben pule bat duai. Shua bangin ilek so blay ke jing duai ngin sngap ban puli nak ketien ke jong blay baning kong ngin puli nak sam ke bespa nyau kat khat ke baning kong bat ke baar bat ru kat khat ke balai puwei bat lai puar atu anyu how try na bau long babha na ba ke jing isnai jong u kine bam jukut kita kiba lapen em ki jong try token long ong kumta ya kiba ulapen em na kakti ulong le persya abandakin yaro ya utrai namar ki jing le bah jong u bat namar ki kam ba phala jong u ya ukun benreo token pendan burom u ha ki jing aseng pat ba bat yaro u ha ka jakasyong kitemen puli nak kebaar dan puli nak ke city jong ke Filipi ke lenong kebaar ke khot ke bakat ar hadu khat rio ke baong toten shan kum ke jing shai ke perthai kum tati ko hep ba e jonga kum bahala ka sngi philak ko ngo om tang khmat jonga nrei menta kham tam e hakaba ngam don hakmat jong hakmat ken to trei dap ya ka jing pen em jong phi hi da ka jing ting bat ka jing kio namar dei u blei u bat trei hapo jong phi ya ka ban monru ya ka ban trei namar ka jing ngau bha jong u to le ya ki ei baro klem ki jing knyom bat ki jing yania ba pinyo long ki ba klem jingrem bat klem kenok pop hapdeng ko pateng benreo ka ba kenreng bat mutlop hapdeng kita ki bi i fi kum ka jingshai ha ka perthei da ka babat terwa ya ka ktien ka jingem bangan yo le burom ha ka sngi ukres bat ngam la phet le no e lemne tray le no e nak jo hipat hiru ka city ka lenong ka basau ka khot ka ba ka khot ka basau hadu ka ba kendai tu pinya kemen no how try halaka sing te nga ong pat tu ya kemen tu ai ba ka jing yai sya jong pi kan pau haki benriu baro utrai ulajan wat kuslai wat kuslai ya ka ru nrai haka baro dah ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo to pin tip ya ka jing pan jong pi shau blai te kata ka jing sok blai ka ba palat ya ka jing syampang baro kan ri jai ken ya ka do nu jong pi bat ya ka jing mut jong pi how Christ Jesus hakaba wai no ko para banget ki ai ki sisha ki ai ki dan buram ki ai ki hak ki ai ki kot ki ai ki itenan ki ai ki dayaro la dadan kanu ke jing ba bala dadan kanu ke jing jingero to pen ya perkat ya kini ki ai ya ki ai ki ba philanang bat phila pedang bat phila yo sngo bat phila yo nahanga to pen le yakini to blay ke jing sok un sa long lem bat phi to blay un ker khu ya ka ba puli bat ka ba ngap ya ka tien ke jong blay to ngin ya lang ha blay ha ke jing duai to kum ne dem
ko pa jung yu ba beneng wan pat ban dem hagis lajat ki ba ko ki jong me banahingo yami nakabantakan ni kapor kabamela ay yang ho sisana do menen kesengi ngilalaban pendep yaki kam jong ke Jingiaseng Rakhe assembly yaki kam bat program paro bat ki ai ki lalong ki baba ngiwan kan ni kapor upa kum ki kon Rakhe hapo jong assembly ban bu kerpang nakabantakan ni ke jing syakri ke bangi tai ya ke jing duan ke jing aingo ke jing pendan buram ya ka kerteng ka badan bor jong me ko pangi wan banda mang ni sngi tip ba kom kini gi sngi ki long ki sngi ki ba kom ki khon jong me ni tut ban kiu sia ka yeng ka jong me han rai ko pa to ya rap yang ngi ban pen skambal yang bakan ni ka sngi hap ngi yo ya kan ni ka sngi bangen syakri pen hem ya ka men sem ki jong e da sim ti ya kan ni ka pot pen kentang ya kan do ka bas dang kom ni hado bangen da pen wai ya kini Jingiaseng hado ka bacan met mami men ya
yang tu yang ko pa lembat ki kon ki jong me dak ti borba ka jong me ba men yarap yangi bakan ne ka sngi kan long ka jing pen thmai boringi bangi rungen kot jing mot bangin IT yalade ban tre ya ka kam ka jong me ban snow ya ka jing khot ka jong me ban dum pen e la ki jong ki donot rain IT yalade apa sim ya kan ka por bangi duai ngi dapen kentang ya ka baro ka wei ka sngi hakikti ka jong me ngai da kerpat ru ka ka por men dan rengkat bat ke syakri ka jong me ka ban sayang sak hendiat por ban playa ka ten ka jong me hak hangi pedang jongi namarngi trang ban yos ngau ya ka tien jong me to sim ya ka pen kop ya ka da ka bor ke jong me ya lam ya ka ho ka long tang ka breu ka bam dan ai dalade henrai kom ka breu ka pen kongo ya lade ban tre ya ka kam ka jong me ka pen kongo ya lade ban sim ru ya ka ni ka benta apang ida kerpat ya me ba men yang rengkat bat ka senda jongka ko trai jisu me khot yagi sanran me dan ringkat bat ki me kai yaki ka jo ka jing dan ringkat ke jong me ngi kerpat na ka benta ka syakri ke jong me abakan dalang tang ke tendang ban perta ya ka ten ka ba mehi men kren leng ba jongka abakan dalong ka kubor bangi kum ki kon ki jong me lembat ke balang lembat ke distrik hang ne bakin yo ya kita ka bor ka bana me sem kan yang i wei pen kre ya ka donot ka jongi bangin pedang ya ka ten ka jong me baka ten ka jong me ka nom dong hakim mau lane hakim rot surak henrai kan yo jaka ka kendau ka baba kenang bangila ban sayo so ubapaka ubalong shispa sya reu pau sya bat lai pau sya apa sem yang i kombangilong pen kop sai si sen ngat kerpat ya ka syakri da ka bor ka jong me hakane ka bor ngi duai na ka benta baro ki bala banwan ki bawan na ki baro ki sinat kam tamru na kan ni sinat pedang ki wan lem panya syakri ngi lembat ki nong mi khmat jong ka rib hoi ladakat long ka bala ya kiro ko pa tu kren tu ya lam tu pen syat bor ngin duai na ka benta ka bor ki jong me bangin yok pat sasisen ban yok ban ya senglang ban yok ban ya shim ban talang ka bor ka ban mehi haba me mon nam don ka ai ka ba wet apa deng jongi ngin yo pat sasisen ngi duai ki bor ki bahalor ki ban pet ya kane bakan nam don ka jing wet ki jing ya henrai pen kloy ken rat ngi don kam ka jing selok lang sem ti ko pa ya paro ki kon ki bawan na kane ki kon hep ki beret ki kon samla ki kon kentation rang bat kentay o sem ro ya ki rang ba long kemel long pa lembat baro ki pastor ki teman besan ki bedan ka de por sem ya ki bakin nang la ken ban ya nang ni syakmat da ka bor ki jong me ngem dan ai pa reng su IT ya ka por ka bedang sa baro hakikti ki jong me yang rengkat bat ni wat eno yang me kam tip kam ba na ka benta jong ngau ko pa ya ki jing duai ki jong da ka ba map no bat klet ya ke pop kilat kilet ki jing le bakla ki jing bam ngau tho ke jong rai to pen syat bor ma me do men se ba ko ni pan ko pai ki ni baro da ka jing hak kerdang ke batyang tam utrai jisu undang pen emba it jong men hasik bam jukot ru amen but amen. Mentang in yo ban syakri yo belai da kijing ai
teh ne kapor ngakarpat ya pi baro bepen smobha banyan no kulut sekana ka kam ne ka jing ai seka kam ka jong belai mar ni sutu ka jing seng kan thei ka don sibun ki program ki bakan pendep bat bakibun ki kam ki jing trai ki jing ka ta karpat even smobha bat kamin no kulut nang baga jing seng kan thei ki jepi assembly kan la banang yaj seprang hakikam ban sekri oblai babun ki biang ta kum juruh kapur ngakot yagi nang lum jing ayu ban sobha ban lum bat hakapur bakindang lum ngakot sngobai kini kilai tili ki kuayar ki bangi leyo ir program ka benengkong ka jing sang kan na nakabalang nang saulia baar ka jing sang samla balang lat tera bat balai ka standing kuayar ka KJP sinat sep ngi Tantangas ngobha ban khat yaki bekat pakupor badang lum ken ai ka wei ka jing wai hadin ka wei tanga karpat ikin nong lum jing ai ngu bakin lum mi ki jing ai ngu ban kapor
Regadon, Jingpynbaptis, Basis yang kesiban koi, Syakata kari bernam. She's banyo san kisnem layo menta hatungi juken mau ne em nuksa bapa jongka Ungin paskan nyata hukum takut trong putra. Inong trong ai nhân yai lòng chính em ha tu pandawan. Vanyo song no akata karilat re utran. Ganong ba Jerusalem, Jerusalem bateman. Hapeng Jing tenju Kamlatan na bukon Kajing matula ublay lalem haka Kijing ya kamat Tan regadon Jingkerlan hautran Basis yang kesiban koi Syakata kari bernam. Basis yang kesiban koi Syakata kari bernam.
Jingpynbaptis kerku pamilase Dengan pendam hau blay hagi jing duai. Hau blay bat ukupa jong iu babneng. Balang ubakuj utrai kipat. Balang utrai ubala thau ya ka beneng sejrong. Bat ka kendau set kebian. Bat ya ki ai baro ki badan saudang jong ki. Balang utrai ubala thau ya ki met bat ki mensiem ki jongi. Bada ke jing Snem ki jong me ko trai mela prasad ka men sem ke ba em hapa jongi ya ka bangin ya bangin em bangin long kom ne ko bangin long hadu kan ka khelamat ka ba menta paba e nyuan banai ngoro karpang na ka banta jong me ya ka jing e ka ba phla ka jong me ka ba mayan blai ka jong me ko pa ya ka ba mela ai la u jong khon u ba khamarwe O Jesus Christ ya ban ai hangi ya ka jingem ka babam jukon ya ka ban sha na ka ban lagi pop ki jonga na ki pop ki jongi ba jong ka perthai bau ei u bang yai hame ko pa onam jat sho an rai un yo ya ka jingem ka babam jukot baba e ngai ngo ya me kar pang la ba ka ne ka step jonga ni ka gi ka ba krau ba ka ba kar pang e ko pa ya ka ba mela pen yo yang ia kan ka sgi ko kanran karpang na ka banta kan ka jing chakri kan ka stem leng ba ka jing pen ya jo ka jaseng kan thai ke jp assembly bangila ban ya don lang kroi ko trai ya ka ban ya seng ban pen krau ya ka teng ka jang me hoi pa ba e ngai ngo ya me karpang ngem la khlam das ngo e ya me namar ki jing e ba ka jing ba ba ki jing sbon ki jang me mamela don ringkat ba ka jaseng kan thai ke jp assembly nadu ka sgi ka ba minen barangkat ki jing pen kre ki jing pen krom ko trai naga banta ke ni ka sgi ka bakar pang bangin yo ban kan mau tempang ko kan ran ya ka jing e ka ba phla ka jang me ya ka ba usambai ka ten ka jang me ko trai ula yo ban so sit ning kong ban so the ning kong ha ka kan thai ka si ka ban ning kong ya ta ka long in Nabon Sawian trai ba e ka ni ka long ka ling ko Snem
kabakom ka jaseng kan thai ke jipi assembly kan mau ya kaleng khosnyam ya kabagani ka shakri kabara kodo tam khma jang me ko trai kabala pdiang ya me ko unang penem kabala it ya la de ko kan rabe shame kaban ma ya ka jing sok bneng bar ya ka jingem kababam jukot wadap deng ki jing e ki bakala yan wadap deng ki la wadeng ki bashar khai ko trai ane ka shakri ka jang me ka nabon sawian kabala kloy ban lan la de lot ye ban pdiang ya me unang penem ko pa rai kum ka jaseng kan thai ka assembly kadan ka daw ka ba crowd te pa ban ngau e ya me ya kan ne ka jing e ka ba phla jang me kom ta ki la yo ban pelong ya kan ka jaseng ban rakhe kerpang naga benta ka lengko snem ka jing IT kan ka shakri ka jing panya so ela desha me ko try she's pa nyau pusan snem bala yo atrai ban Jingpynbaptis kan ka balang ka jong me hang ne hanong saulia rai ba ngada duai ba menang ya kerku yang i kom ki khon ken thai ya ka jaseng ken thai ki jipi assembly ya ki nong ket kam jong ka ko try ya pendap ya ki da ka bor ba jo men sem ba ko jang me baginang la atrai ban pentalon ya ki kam ki ba bon sertap ki jong ki ma menang ya kerku ya ki ko try menang ayah ki kajing start kajing syampang menang pasyau dau mensem bakoi jang me manginang la ban ra ya ka lama ke gospel ka jang me shajrong bat kam shajrong kam tam ki sngi ki ba ko trai ha ki sngi jong ki jing tenju ha ki sngi ki jing ki bangim don ka jing ngau tikna dai ai ba ka jaseng kan thai ki jipi assembly manginang la ko trai banang ya ko pa be na kapor se kapor da kabor ke jang me ko pa ker khu yang ngiru ki bar ki rew ngai ki badan hang ne ko pa ya lam me yang i ko trai baka jing shakri baro ka bangin yo ban pendap akani kapor ko trai anom long tang ke jing ken mau buram han rai bangin ngau tho ko trai bak odor ya ka jing et ka jang me bangin kali la de simet hatong ila IT ne em ila de ko pa trai ngada tuai ko kon abe raw men sem ba ko jang me ko trai bon yo ban ya dai lo ya pedeng jongi ban ben thama ai ko kan rat yang i we pe we bat ye ker khuri ka chakri ka chang me ko pa ka ba mela khat ka ba mela je ka kam ka chang me ye ka ban sam ye ka ten ka chang me o trai ka chakri chang me kalang ayu hen re atrai kat ki bala khat ma me kat ki be lam ma me ko trai ki long ki khon ki chang me shem ye ka chakri ka chang me ra ya ka kamera ka ba nang ka chang me ben som ben sle da ka ding ka chang me sem ba ko baki ke shisha na ka ten ka chong me ko trai ki bakan yo ban sa pen ngau ha pedang upai lang u chong me bangin da long mi na yo ya ka bor bangin mi nang ne ki breu ki ba pen thamai rai ba nga duai ru kom jo bangim don ai ban ai sha me ko trai ya ka jing bha ya ka jing sbon ya ka jing ka chong me ni don na khamat chong me ko trai ya ki ni ki jing ai ki ba ret ki chong i ko pa bangim la ban ya nu jar maka jing bhakor maka jing ka chong me ko trai ni da duai ko trai banon ra akamat ka ket ka bas bun ka chong me shem se pa ba chong shem ko trai pen kentang ye ki ker khu ye ki ko pa hang no ko trai kat ba ka jaseng kan thai ki jipi assembly kan yo ban pendan kam ye ka ko trai ye ki kan pau ka buram ka chong me pa ba ye ni IT ki por baro ki basa hakikti ki baklan bor ki chame ko trai bakodor ngai skam ba mis ngap bat me diang ko pa ye ki jing duai ki bar red ki jong ye kan ka por na bangi pan ka kateng ka badan bor tam ka bakrau tam jo nang pen em ba jong you Jesus Christ amen.
Hagani kapor pat ngin yo sngau ya ka kubor ka ktin ka jong belai na I Dr. Mrs. Elendo ibalong inong hikai jong ka RTS kong sa sisin ngap diang sumbai thi bat ngatharai hang ne don gibom te itu hai pingi pinglati ya keduk berbot te kidan gibom pat itu te kumtanga kerpat ya pi ban sumba ban pen itu hi yelade kumtah swa bang yo sngaw ku kubor kumban pen kre ya kidonot ke jong iban ngap jadi kubor nai kong nin ruai de jing ruai ke basis pa lai phupra ke boong ban wat ya ke ktin jong me atrai rap yang ah sngoba ban yang lang ban wat ya ka tin jong me atrai ya rap yang habanda shem you Jesus unong pen baba ulong ublei badon bor bansna yaki jingpang lakrau kapong kajonga banpen dukon unang Ikong chairperson iba panya ya gani ga jing shakri ga jing yo play gani ga por iba long ro I vice chairperson jong ga jing asang kan thai KGP assembly kinong git kam jong ka ki dukhat jong ka executive committee kinong mi khamat na ki synod ki jongi hapo jongka assembly Jingiaseng kan thai KGP synod sep ngi mi ngi bat kum ju ro ki invitees ki jongi naga riboy synod bat naga synod pedeng professional ba kum ju ro ya kinong sharai ki pastor ki jongi ki badon ringkat bat ngi hagani ko por na po jong ka presbytery sora bat na baru bakum ju ya ki ba nagani ka balang nong saulia bat ho oi ru yang ilang baro ki pai lang ke jong oblei ya ki ba oblei ula pen poi yangi ha kan ni ga jaka ban ya rakhe ya kan ni ga jing rakhe ke ba kraw ka jing rakhe ken ma buram ya ka jing long kristan ka ban ning kong e na preng ki ken thei ha kan ni ga ri kha si jaintia ka ba e ka jongi nga ai pi ka jing khublei Haka kerteng ke jong Jesus Christ bau trai
Kumjuro ya ki para ker ki para mer ki badon hala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki hagani ka than ka snong sora baru ye pi ki badon ring ka lamban ngi lingba ka live streaming jong ka Good News TV ki badon ring ka lamban ngi ha ki jaka ki babi pi don hang ne ha sora ha Meghalaya ha India bat ha keleng ka perteru hagani ka por nga ai kublai pi ka jing kublai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ about try ban ngi duai ba ublai un ker ku pi un ker ku ngi kombau la ker ku ngi nado menen gisngi nado bangi ple ya ka ni ka jing rakhe bat kum ju nado ka panel discussion ka bangi la yo bat ka Jingiaseng Grand team menen meet lambat ki kubor leng bagi jindwai bagi jingruai ba kumjuru menamen step Bible study but hadu menta ya ka bau ble ula kerku yingi but nginges kam ba on kerku yingi leng ba jong kane ka minute ka ba mentaro ka minute ka bangin ya lecture ka Bible ban pan ka ya ga jing hikai bat ya ga jing lam lenti yang i kum ki kon kan thai jong ka balang bat ya ka balang hi baro ko wei ka ba em ha ki ni gisngi balang ka spas nam ka ba ar puwei ka spas nam ka ba layo i ya ki jing la ki ba kraw hadu kata ba kum ki banget bat kum ka balang nginang ya gaban khat ya ki spa na gini ki jingla ngin ya pai chakaktin ka jong blai kumno kan hikai yangi ngin perkhat ban nyau yuladi bangi long ki badan ba khadu kata ban shakhat bangin wan ya gaban dan benta hagani ka jing rakhe ya gani ka jing long Kristan jong kanabon ngin nyau ye ka bagalong ka kabuk siar ha ka ba ublai udan ka jingtmu ka ba kerpang ai na ka banta jong pi bat jonga simat ha ka jinga dei ba ka jingat ki jongi bat ha ka jinga dei bat ka kamram ka jongi lan ka mission ka ba ublai ulabu na ka banta jongi Agani ko por ngas ngau baru ban ai hangilang baru ka jing kublai jubilee shispa nyau posan Snem jubilee baru agani ko por ngau shimi gani ka kabu ya ka ban wan ra ya ka jing ai kublai now principal ki nong hikai ki nong tray ki nong puli ki badon haga John Robert Theological College ka ba menchwangi khat ka Chera Theological College ka badon hangne ha ka badon ka Thomas Jones School of Mission menta bat ka bala wan ra hang te mo klot haga Snem jar khandai spa khandai pusau haga Gerteng John Robert Theological Seminary bat menta pat college wan ra ka jing kublai bat ka jing sngaw ro ya pi ka jing sang kan thai assembly bat ya ki synod jong ka pedeng ba kumchu ka ripoi ki ba ju ya kershan ya kan ka college ka balang ka wain ki project jong ka balang Presbyterian hari khasi jantia to nang e kershan yingi ha ka jing duai ka jong pi ya ka bangin nang la ya ka ban tray shit ham ya ki kam ke babun sertap jongka khanang bangin penong ya ka ni ka college jongi ka ban long kata kaslem ka ban ya kot ya ka kerdan ke jongka ha ka jing sekri bat ke jing ya dei ba ka ni ka jok ka ba menta ngaban pau ke jing sngongo ke ba kraw e ya ublai na ka ban ta ni ka lot ka ba ka buk siar ha ka ba udang penem yanga hadu kani ka klemat bangan yo ya kani ka por ka bamenta ya ka ban sementa lang ban ya kamen lang bat pi baro
lengba jong kani kapor ngai ru ya ke jing kublai ke bekerpang ya ke jia sang kan thei KGP assembly kabala ken mau ke kerteng ke jonga bangandon bentala mat phi kani kapor ban sam na ke tin ke bakui ke jong kublai sibun ya kani ke kabuk siar wala ngas ngau bangalong gabriu kabadang duna haki babun kiliang ai kublai ru naga benta jong pi ke Jingiaseng Kintai assembly naga benta ki invitation ki ba pi pila invite yangi kinong hikai kintai ki badon hangte ha JRTC ngidon nyungut kinong hikai kintai bat hang ni menta bat pi ngila ban epoi sangut bat kumjuru pila invite ya kinong hikai kintai nagani ka Thomas Jones bat na CTTC ro kublai sibun ya kani ka bapan i bat ya ka jing nyau kor ka jong phi ngi bat ngi duai ba ublai unang penroi ya kani ka jing i ka jong phi ka ba phi labu hangi bat kerpang ro ngamla klam da yai la ban ai kublai ya ka balang presbyterian hang ni handong saulia ka bala long ka pene ka bala thom ka bala penhe pensan yanga hadin bangala pendap ya ka jing pule ha ka kerdan ka balai la ni ka class 3 nalash nong inong red sokmi ngalawan hang ni bat sa ha ka tai ka hostel ka bahadin jong ka ni ka ying mani nagbanta ka class 4 hadu ka matric bat lingba jong ka ta ha lingba jong ka ni ka school ka bangitep ika kumba ka Chera Presbyterian high school ngalayo ya ka jing tep ha ka biya day bat ki kot kisla bat ka jing start ka bakat kom ka ni ka juk bat lingba jong ka ni ka hostel bat ro lingba jong ka ni ka ying mani ka jong pi hang ne ngalayo ya ka jing hikai ki haga biya day bat ban pensan yang haga jingilong Kristan ladangan nyawi gitu kisnem ladang apai din biang bat ngayo i shisha ya kata benta ka bakrau ka ba pi kum ka balang pi dont haga ban taudur bat sandor ya jing em ka janga ngasong kemen sibun ban wan ngan ka por ka longkum ka homecoming yang ban ngasong kemen ban yo i gitu ki paralak ki bangi puli ringkat mensua wat ki badang kamren menta kumno bagi ya treasure ham khantam nadu menen ka sngi ha ka jing day ya ka ban pediang bat penya ya ka ni ka kam jong ka ni ka jing rakhi ha ka ni ka por namar ka tang ai fi ka jing kublai ho ni ken mau ya gitu ki basan ka jungi ki balalej no nrai ngi yo i pat ba pi ya ket ya ba ya ka kam ka jong kon rat ublai non rangkat lembat pi aga ba pi nang la ya ka ban chakri yu kham tam hagini ki sngi ki por ki pamenta hoi ru ka pandap i ka mensim jong anda ka jing kimen baga balang Presbyterian nong saulia ka balong ka kmi jongi ka long ru ka balang ka bala penmi ya ka kentai ban puli theology gabalong ka kentai ka baningkong na gabalang ya ka ban pas theology ba ita ide ikong rosila walang gabalang gala pendon kami i bat mentapat iladon ru ha Thomas Jones School of Mission kum kanong hikai kublai sibun yipi kabalang dong saulia bat menta lang ba kini yalam ki jong pi hoi kham tam hapo ka jingalam mi pastor jong pi Reverend JM Pasa ba kum juru haga je trelang jong ki wei pat ki ba ublei ula penkop haki ya ka ikhtiar bat kabor para bangej biit ubnai agas ulong kerpang yangi kinong India namarde ha ka khatsan tarik ka jong ne ubnai ngilayo ya ka jing lai lu bat man laga Snem ngirakhi ya ka kumcha Henry Snem Shihajar Praspa Sau Popra ukam long kerpang ya ki kente ha ka perte ha India bat hangi hangni menta ha ka perte Snem
ulang usnem siajar praspa sau popra ulang usnem lording telau ka jingyale ya ka hok ki kente ha ka imlang ka salang hang tai ha New York ha Seneca Falls ha ka ni ka Snem kat praspa sau popra ha ka chapel jong John Wesley ha ka kat kandai tarik jong upnai Julai lai spa ngut ki kintei lembat sau pongut ki rangba ki lepen long ya ka jingyalang ba ka baningkong kane ka jingyalang ka long ka kemi jong ki jingyale ka kemi jong ki jing persang ya ka ban yale ban penyo ya ka hok jong ki kintei lani kata ka bangi ong ka women's rights movement hapo ka jingyalam jong ka Elizabeth Cady Stanton bat ka Lucretia Mott ka UN Women men hakani kala mod ban rakhi bat kala debru ya ka ba kan rakhi ya ka Jingpynbaptis pa nyau pusan Snem jong kan ka jingyalang hau benai baladep uway na kiso ka jingyalang ulong ka jingyo jong ki kentay ha Amerika ya ka hok ban yo ya ka epic lani ya ka hok ban tapwood ha ka Snem shi hajar kandai spa arpo hadin ka jingyale ka balane nyau po ar Snem bat nang ni kalapur syaki wei pat kiri ka UN Women kalamur ban rakhi ya ka centenary jong kani house Snem arajar arpo henrei namar ba ka jingwan jong u covid omshem lala batle ya ka Hillary Clinton ka banai ka US Secretary of State batro ka presidential candidate jong ka election ha America ha ka to por ba ka yan ban canvas batru leng ba ka kot ka jong ka baka ka latho ka ong ba ha ka long ren yang ka jonga bat ha ka yeng ka jonga ha ka long ren yang ka jong ime jonga ngikop ya ki art liki pateng kajong ime jonga gadai ka pateng ka bakimpat semyo ya ka hok ban tapwood henrei ka long ren yang ka jonga mdei tang bagi layo ban tapwood henrei ngilayo ru wat ban contest wat ban contest kadai shisha uso ubadei ya ka ban rakhi bat ka bakum kane kalapur siki wei pat kiri jong ka partai ru bat shadu kane kari India ka jongi ru hari India ka Snem khat praspa sau popra naga banta jongi ki kentai ha ka pule puthi kalong ka Snem ka bakong san namar ba ya ka school kentai banengkong laseng da ka kentai hangti hapune Maharashtra Daga Savitri by Phule kabalong ka kurim jang uway na kinong yale lai luh kajing ka school ya kikentay hoat kalas dang shwa kata kamtam ha West Bengal bat kentup shari sora jungi Henry kajing don kaba ka school kaba kerpang tang nam ta jong kikentay bat balaseng da ka kikentay kadai hagan ka Snem sau popra hang thi ha puni kapule kaputhi kalong ushabi jong ki babun ki jingkerku bat ki jingkala ki badon kam bat ki missionary Kristan hari India kilong maki kita ki nong tebe jingshai hagan ka benta kilong maki kinong pradlanti hagan ka benta bat tang kata kila pensngau deiru ya kitu ki rang ba niam ha kitu ki por ki banakan niam Hindu bakiru kin le lang ye kene bat keladon kajing yatrei
ya kata ka banta bat nagamta jongi ki kentei ka puli puthi ka long sisha ka jingkerku hoi nakabanta ka jai ban riu ka jongi hi bat ngiyo I ya ka jingya sna ka ba mla ban penya klat shu hapdeng jong ka jing kai school bat ka jing yalap ya ka gospel hapdeng jong ka jing yo ya ka school bat ka jing yo ya ka gospel hadu kini kisngi menta haki don ki tan hapo mekalaya jongi hapo jong put jong ka assembly jongi haka baki briu kim ju khot ya ki parabange daga wei paka kerteng hendrai kin ong ya ki kiskur hendrai ya ki tu ki ba mlong kristan pat ki khot iki ki chnong kadon gijinga dei ka ba mla ban penya klat shu namar ka gospel ka wan ya ka ban penchai bat ka jingi kai iya ka jingdang jingtep ha ka puli puthi ka long ka atiar bagata ka jingshai kan yo ya ka ban prung kani ka long ka jing ai ka ba kodor ka jong ublei yangi leng ba ka gospel ka ba ulawan ra leng baki missionary ki bi iet ki jongi ha ka tu ka snem ha gini ka jaka nagabanta jongi jong ka Jingiaseng Rakhe assembly ba jong ka assembly hi baro ku wei kani ka snem ka long kerpang namar ka tang ye lum kum ni ngi yo ya kani ka jing rakhi menta ka sngi kum ka jing pen kin mau ya ka jing pelai lu u blai yang ngi ki kente leng ba ka jing wan long kristan kan Nabon Sawian kan Nabon hi ka kop haka ya ki wei pat ki nam kam tam kum kan nong prat lenti bat ka klur jong ka jinghet dang bakalong uwei na ki so nang kong jong ka jinghet henrai kalong ru kanong hi kai school baning kong napdeng ki kentei kata kalong kanam bat ka burom ka jong ka watla kalahap anya lingba shibun ki jing bat jing tenju kei katan rai jong kini ki baro ki bangi keren menta ka jing pen lai lu kei katan rai nang no ka wan katan rai jong kini ki baro ka wan naga jing pen lai lu yu Chris ka jing pen lai lu yu Chris bat syakani ka pang ngin ya pai hakani ka klimat ka bamenta kum ka jing salok hakani ka por ka jing pelai lu ju Chris ka badon ya ka tanrai jong ka haka Bible ka badon ya ka tanrai jong ka haka Bible ka dei ka kitab jing lai loi lani kata ka bangi ong ka book of liberation lasaki yagane haga testament ka barim bat ka batmai haga testament ka barim ka jingtho shapang ka eden ka dei ka jingtho shapang ka jing pelai loi usambai jongka un pen luat ya ka kle jong me ong ublei yo busen kat kum Genesis lai kat san ka bathau yo Jesus Christ kum jo ro ka kitab Exodus ka yo ya ka ni ka kerteng ka jong ka na ka jing pen lai lu ka jong ublei ya ki kun Israel na Egypt ka ten Exodus hi ka mut jing lai lu pin sham mi kata hagalanong kabalay kadkot kabaningkong kabapin siyam hang tu ba ublay uhukom ya uparo lang ba Moses bada kabaong tu palay no yaki briu jonga bakin yo syakri nga hagakam gajing palay lu jong ublay yaki Israel dan bun ba kinong ya trailem badu bad ukhat yaki gentay bat shinrang kena bat teman ublay ulakhat ya Moses ya Aaron ya ka Miriam ya ka kmi jongka
Yaga kun uparu, yaga Shipra bakapua, yaga Deborah badu Barak, yaga Esther badu Mordecai, yaga nongya tulpa kentei bat shinrang, kabas ngautanan kalong banap pedeng kinongya tulpa, hagatu kapor bat hagatu kahima, kaba usim upa banwat kerpang, kadei yaga nongya tulpa, kabadei ke kentei, ka kerteng jongka, ka holda ban kelina ka balagan ne ka kot ka bagila syam ka dayna am kata ka bangila ja ngin syam ni kata ha ka kitab argis im ka arpo an ka lenong khat saw do arpo ka kot kum joro chronicle life saw ka lenong ka balai pu saw arpo ar hadu arpo pra wat ye ki kana ro ublei ukot ngi mentan leng bagi kun kana jong ka balang na nong saulia ki balai ai ya ketu ka jingruai kom sibanta naga jing mani baga jing sakri ya ublei ha ka por ya ka kana ju ka balang tang kamrau hari nong wei ublei ukhat yaga naga bantaban pelai lu ya unna aman naga jingpang yang tholi argis im san iwe hedukan nyo haka kitab Isaya ro ngipuli ba ublei usai kinong ya trailam wan na pedeng ki bamdei ki Jew lani wan na pedeng ki bamdei ki Kristan nama ublei ublei jong ka perthai baro ka wei usai kino ya trailam bat wat na pedeng ki bamdei ki Kristan hagatu kapor bat ki bamdei ki Jew ka bamut ki no way naga banta ka kam jing pelai lord ublei ulakot yosim Cyrus jong ka hima Persia ya ka ban pelai lord ki Jew bat lingba jong uni ba ki Jew kin yo ban lek pai pat shagari Palestine bat bakin yo ya ga jing lai lui kitab Isaya nong basau pusau ga khot ar pusau hodu ar pupra ka urlong ka jing grand ublei lengba Moses hau paru ka bawlaong tu pelai no yu gibriu jonga bakin yo shakri yanga ban pelai lut ka long ka jing long ka jong ublei ka dai ka DNA ka jong u hangin ni gisngi ki bamenta haga jog ka artificial intelligence ka DNA ka long maka tang maka ka ban pensisha ya ga jinglong tikna bat kala long ka batikna baga Bible ka sakhi ka ne baga DNA ka jong ublei ka dai ka jing pelai lui ka jing pelai lui ka dai ka jing long ka jong ublei bat dai na kata kadau bagi knang bagi Israel ke nom klat uai ya ka hukum bagian rakhe ya ka Snem jubilee haman naga Snem ka basan po ka kitab Leviticus ka kran ya gani hagalanong ka ba arpusan topen kintang khoj ya ka Snem ka basan po batupen benai ya ka jing lai do ya hagari ya ki khon ki hajar baro kanlong ka jubilee phi ka dukhat ka basipo ka jing pelai lut ka long ya ba ro ya ki briu ya ki jingri ya ka khandau ka siap ya ki merau ya ki basaram sasha pelai lut ya ki ha ka tu ka Snem baro kenya lai lut ki nong batai commentary ki ongim tip lagi kon Israel ki buat shisha ne em ya kan ka hukum Henry kan ka hukum mdan bala ban pendam lani atatin ba kan ka pen I la ka jubilee lani ka jing pelai lut ka dei ka jing long ka jong ublei ba dei na kan bangi sayo ya kan ka tradition
Ken Jubilee lani Rakhe Jubilee hadu kini gisngi haka pertai hi barok away tang hapadeng jong kabalang Kristan ba ublay ulong unong pelai loj ka testament bathamai ru kasaki gani ka jing pelai loj ka bakrau bat ka bahetam haka history jong ka pertai ka dai kita ka ba ka testament ka bathamai ka yato ha ka gospel ka komunyones ka nanong ka balai ka khot ka bakan riu ka balong ka khot ka bangyatep ya la pat ba lot da baro yong iwe ikena samla yong la syukhat yanga bangan puli bible ban puli sedang haskul ha ka por bakilong assembly hang te shalom yong kumnongan le nang nongan puli Henry yong akan mau ye we kedekot ka bangala jupule lendet nado dang rit bat kata kadai kani naba ublay ula it kata ye ka pertay kat ba ula it no yo kun bala khamar we bau e lane ka ki bange ja u kin jatsu kani ken ka jing pelai lu ka ba kraw bat ka ba hetam haka history jong kaperte kumjuru haka gospel kat kumu Lukas kalong ka basaw kat khat pra do khat khandai u Jesu upen bana ya ka jingwan jong ka ya ka jingwan ka jubilee haka jingwan bat ka jingtre ka jong u ka jubilee do Jesu kalawan omsyu tang sisin san pau Snem Henry kala syong sa ru lenter bat kan yai syong sa syadu ki bom jukut umen sim utrai uhanga naba ula pensle yanga ya ka banya lab ya ka gospel ha ki baduk ula pha yanga ban pen bena ya ka jing pelan ha ki balasat bendi bat ya ka jing penpet ya ki bamatla ban pelan no yake bala ban ka sitom ban pen bena ya ka Snem ka ba pediang hun ka jong utrai gum taru u apostol Paul u bala ma dala dihi ya ka ni ka jubilee ka jong Chris u la kren ya ka ni ka gentin ha ka shiti sa ki Galatia ka lanong ka basan ka thot ka banengkong na ka benta ka jing lai lun u Chris ula pelat yangi na ka benta ka jing lai lun u Chris ula pelat yangi namar kata tongi nam penong rau shu yeladi tongi nam ya penong rau shu yeladi haki ki baken jado u Chris u pelai lun ya ki breu klam da nyau siliang kentai ni shenrang bapo ni bakor bakam start ne bam da kam start lani bam da kam start lani kitu kiba don kata ka jing sha nyau bagi long ki bakam po lani ki bakam halor henrai baro par u Jesu Christ u pelai lu ya ki priu klem da nyau siliang yano ru kumba kalong haka testament barim ngiyo haka testament ka thamai ru bahaka jingem ka jong Jesu bat haka jingem ka balang ka banengkong ka don kani ka jing pelai lut ba klem sha siliang ka jong Jesu Christ kumno ba ublay u paru komuta unong pen kre ya ka jing lai lut u khat ye ki briu ban ye trelang bat u ha kata ka mission ka jong u khat ya ka Mary bat u Joseph ya ka Elizabeth bat u Zechariah ya ka Anna nong ya tulpa bat u Simeon ya ka Mary ya ka Martha ya ka nong Samaria ya ka Mary Magdalene na Lord ki khat angut ki senran bat ki nyau pongot ki weipat u khat ye ki ban ye trailang u ai ki ka bor bat ka ikhtiar ya ka bakin pen priang ya ka gospel ka jing pen lai lu ka jong u ka bala pen kre da u blay u pa ha ki pateng men handai
kini kidai kinong prat lenti jong ka gospel hakabalang ka banengkong rungi yo I ba ublay ukhat ya upol ya Timothy bat ru ya ki wei pat menen ngilayos ngau balajer ka kerteng jong kitu kentei hagaba napedeng jong kini kinong ya trailem bat upol hagabalang ka banengkong kila don ru bon ki kentei kum ka pres kila ka pibi ka sentuki bat ki wei pat Shaka kam ka jing palai lut yaki breu bat yaka pertei ublay ukot yaki kentai bat shenrang kena bat temen klem dan nyau siliang khamat yano ka jing penbena yaka gospel ka jing palai lut kala priang kaleng saurang ka pertei kala poi hangiru bat kan Nabon u amor bat urujon ki yang hadu kini kisngi kum kisaki ki bayem bau kres ulang unong pelat jangi ngimla ban ngau tu lani ban tep lani ban modur ki ai ki jing kendo ki baki ki kendo ha ki tu ki por ki ai ki jing ki baki ki kendo ha ki tu ki por hanrai tang ka wei ka bangis ngau ti kena syapang jongki kalong bakila mat shisha ya ka jing pelai lut ka jong Jesus Christ kabala penang yaki bakin ne ha kata ka jinget ke jong ki watlah pedeng kat kita ki baki ki ya kendu para banget bain kalong ka badai banakane ka jing pusan ka jongi ya ka Bible ka balong ka kitab jong ka jing pelai lut Bat ka jing pusan ka jing syapang ublay bat ukres komunong palay lud. Kalong ka badai yingi bangin pusan bat panpay ka siya ka jing palay lud ukres bat kabalang hagin igisngi. Kabalang kadam kabanta ka bakraw ban trailam bat ublay haka mission jang u. Kani galong kabadon kam bangingin kenmau. Baka mission ban pelai lut ka day ka mission ka jong blay. Kam day jong ka balang. Misho day ngi ong. Ha ka jingi kai theology. Misho day. Ka mission ka jong ublay. Henry ka balang. Bat kit kot jong ka baro. Kia trailang. Lane kim ya trailang. Bad oblay haka mission ke jong u. Kiat relang lane kinom yat relang. Bad oblay haka ne ka mission ka jing pelai lut ke jong u. Kabalang kadon kabenta ka bakraw. Banya trailam bad u. Haka ne ka mission ka jong u. Commission ka jing pelai lu jong u yaki priu nagi jing sya te merau ba bunjat hakini kisngi walangi em haga jog jong ka jing ke ustad hagi ai baro penban ngi yo iru kumno ba ka long priu man priu ba ka jing long ka pertei hakini kisngi ba ka hiardor hadu kata haki benta Kabalang kamla ban susngap jar niyai rengkat lakumba lelei bat ka pertei henrai ka dei ban long ka kor pensawa ka atiar ka baklain ban wan ra ya ka jingkala ki balong ka hok ka jingla isnei ka jingsuk bat ka jing it na ka benta kata iwei it kot jong ka balang Nadu ki beret hadu ki basan kentai bat shenrang ngi don yala ka jong ka benta ka jongi banle bat ru ngi don ya ka benta lang banle para banget bi ye jau Christ Jesu ka jing kali galong hatu ublay laong baleng bau Joel nong ya tulpa Bangan tena bog yalo mensim halor kadok baro bagi kon shenrang bagi kon kentai jong piken ya tulpa
Kita men jong pi kin pas new kijing pas new. Namar kata wat jukran ben ye kiru temen. Ya ki balasan hagi ni kisngi ka don kata ka jing ya peji ben ka pensong nong rem halor ka generation gap. Hapdeng ki bas samla jong ka juk. But ki bala kam temen jong ka juk ka bala dep. Ngangai wat hapdeng jong pi ka jing Jingiaseng assembly hapdeng ka jing trai kam ka jing perkat kam ngangai pia gendu ye kan e pia tengku ye kan e om tang ma pi henrai haki wei ru ki seng trai kam ngin lap ye kan e ba barabor ha ka banengkong hi ka don kata ka jing tengku ru te henrai nda bala kam yang ngam jaliu ka wandur sha ka ba itanat Namar balay, umday bangi yasyon para yanong kit kam henry kata ka generation gap. Namar kata, kaktian ka jong balay lang baw Joel nang itulpa, kapan kan mawingi, kanang bangin la, ban husiar hag biyaday bagani. Gantan o bug yelaw mansim halor ka do baro, bagi kun senrang bagi kun gantay jong pikin itulpa, kita men ki jong pikin pas niu, ki samla jong pi kin yo i ya jing itu pa bad halor ki shakri shenrang bad halor ki shakri kan thai ngan the no book yalo mensim hakita kisngi ngilayo i ya kane haka testament ke barem kum no bau bleu la man penan kam yano na ka benta ka jing tmu ka jong u ngiyo i ru haka por bat ka jing trai ka jong jisu ngiyo i ru haka por jong ka balang ka benengkong haka por gi missionary sa galeng ka pertai gentop ye ka ri ka jong i ngiyo i bau bleu khat ye ki kan thai bat shinrang haga Jingpynbaptis ya ka kot ba lani haga Bible Society haga Snem handia Snem hangni ka Snem ka baladap ladang makla how are puwe ngi dang yo ban Rakhe ya ka tu ka Jubilee jong ka Bible Society hangni ha te ha shalom but haga we ngi seminar chuata ngilaya puli sapang ka Bible bat ki kenthai bat ngilala bhang tu ba ki kenthai ki long ma ki hagi babun ki jaka ki nong sedang jong ka Bible Society nang taru dan prenyo ki balong ki nong translate ngamudur bahagi por jong ka nabon ru kindon ki kenthai kindan ru ki senrang ki bayarap ya ki missionary haga to kopor ya ka ban translate ya ka Bible kata kam dai ge ke berit namar ka se ya ka nongrem jong ka jing job ka ban sawan ngem glad ya ka gatang jong ka Mary Jones ka kanarit kabadon kabanta kabakraw hakabede ban penpriang ya ka Bible sha ki weipat para manget be it tungine ped ya ka jing pelai lu jong Chris hakabalang hakinigisngi hakabalang ka jong ru ngiyo i hakabalang Presbyterian ka jong ru ngiyo i kumno bo bleu khat badu pendan kam Napdeng ki kenthai bat shenrang kena bat temen nakapor sekapor bat halaki jaga dang hagani ka Women Sunday bnai July baladap ngayo e ka ban le shemanta hakawe ni ke balang sheni saka than hajan Bangladesh hang tu layatu sapang iwe imeirat iba haba namar ideiru ibabu dukan ti don't nasnong hi kawe ka yeng kabalangat ha ka jingpang but kum ki banget ha ka khan ka shat Ukpa ulawan ya kaban simpeleng nagadukan jeng i.
lawan cem lawan tiet hagasin ke banagong 4 beng hagasin ke baar em Shushu hagasin ke balai em hagasin ke basau ru em kumta si kumta ita imeran iong umlong shu ladanga ai si ai kumni un sanum la siu shu but tanggata henry ita ikun jeng uru ila ban poi wat shadu ka ban yap te hagawai gasngi haba ulawan biang shisha ban pan na i em shemla ai shu yu iong am ai shu henry ya menta bat nga ngin let shing jong me ila shem yauta ukun bat ila ra sha ki doktor hang ni hasora bala shem bala lap ba uta ukun kana uyo ya ka jingpang tibi kan ya hap shano kapan pat peleng ba ka jingpang tibi te ka basngau kemen galong ba uta ukun kana hadin uyo ya ka jingkot pat bat tanggata ka yeng hi barok kowe lapan pet iki khmat ki jangki bat kila pediang yau Jesus Christ lingba ka jingsaki ke jong ini imerat ublay ukhat upanan kam ye gibriu kantei bechenrang halaki jong ki jaka halaka jong kapor ke jong ki henrai ki bakambun na kita kim rong ha ki slakopi jong ka jingtep jongi henrai ublay te utep ye ki badda ka kerteng kat kom yanes si pau khat sao bad unsai he ki ya kanong kabakrao hagini gisngi hapo jong ka balang yo iru ya ka jingtrai jong ka children ministry lane ka jingtrai ka jong ki kun khanna hagaba ya lab ya ka gospel ka jong Jesus Christ bad hagaba ai men sim ya ki weipat ki para khana Kristan ngiyo i kumno lengba ka rikasi channel ki khana ki long ki wei na ki ba contribute siya ka to ka fun ya ka ban shna ya ki yeng but ya ka ban ai ki kum ka jing ai Christmas ha ki por Christmas ki khana ki panlum ha ki kheu tendang jong ki ya ki pisa baro si Snem but ha ba kot jong Snem ba ki salej ban ai ban the kani kadai ka wei na ki saki ka wei na ki dak kumno ba ki khana ru ki tray ya ka mission ka jong ublay nangta ki samla lani kata ka youth ministry ha ki balang ke jong ha ki ni kisngi ngiyo i ba ki ru ki tray ya kani ka jingyalap ya ka gospel lingba jong ki sap ki jong ki ba ki jingnang jingtep ki skills ki jong ki kat kom kani ka jok ngidon hang ne apren jong i menta ka team jong ka good news TV ka barai ka project jong ka jingyaseng samla sinat sabngi bat kini ngiyo i bagila nang ra kata ka sakri ki jong ki ya ka balang bat ya ublay bat ya ka gospel lengba jong kani bat kham tam ye kani ka jing rakhe ka jungi ha kani ka por kilapan la yangi bagani ka jing rakhe kan long global menta ye kani ka jing rakhe ka jungi ye ki jing rwai ki jungi ki jing rwai ki jungi ye ki jelap ye ka gospel la ban snap ha keleng ka pertai ha kani ka ju ka por bat shibet ha ka jing sang ka ba sin i reverend nun Davis Powell ibalong general secretary jong kari Wales insai ka greetings ka jong i live in yang nang tay na Wales in pet singi in kren hapring jong i in ai ka jing kerku ka to kom no ngi laban yo ya kani ar po san Snem man swang yo i kana san po man swa shispa san po man swa handai hala ka jong ka por ublay usay yagi samla but menta hangiru usay but kaniga contribution ka jong ki samla kalong ka contribution siya ka mission ka jong ublay
kalong ka contribution sya ka mission ka jong ublay kum ka Jingiaseng kan thei KJP assembly ngi sngongu sibon ya ga good news to be ba kum ju ru ya usamla na ka balang Mr. Nangsan bor walang ubalaya rap yangi ha ka bayadai kerpang bagane ka live streaming program ka youth ministry hagini gitsingi but the children ministry hagini gisngi ngiyo bakum ki kon jong ka balang kumno baki yalap ya ka gospel leng baki YouTube channel kam tam hadin jong covid kanne ka penlong yaki bakin penpoy ya ka gospel keleng satlak jong ka perthai kalong ka jingpanya ka jong ublay ba nagaliang jong iki pait baru ngilala ban pediang ye kani bagalong ke ka balong full bagalong ke balong an nganget shua banda de shua covid let's say ngin ong kamlong balai le Jingiaseng le penlong Jingiaseng ha ke YouTube balai henry nang baga jingpanya ke jong ublay menta ngilong ki balakloi ban pediang ye ka bat ngi kwa her ru ye ka ngi kwa her ru ye ka para benget biin how try ka jing no senyang jongki ya ka jing lap ya ka gospel bat ha ka jing shakri ya ublay bat ya ka imlang salang kalong ka bakraw ngi ai ngo ya ublay na ka menta jong kani ka women ministry ru kalong ka benta ka bakongsan bha ha ka jing shakri ya ublay bat kibriu ha ka balang bat shabar kumju ka Jingiaseng kan thai KJP assembly ka Jingiaseng kan thai synod ripoy synod pedeng bat ru shabar hapo jong ka PCI ngiyo kan nu kilale ya ka kam ka bakraw na ka benta ka jong ublay kom kinong ya trailem bat u ha ka jing pelai lut ya ki briu ki ba ublay u ki ba ula thaw ila di ha la ka jong ka dur ka jong uhi ki kentei halakat ke jingsha ya ki trei ya ka kam jingpen halakat ke ta kaput ke besha ya ki lanikat ta uput balong ya ki bakin ki kendiat sakmat ki trei ya ka kam jingpen namar ki snau thu ba ka jing ya le jong I kam long ya ka snam bat ka do henry ya ki hima ya ki bor ya ki nang san sha pertai jong ka ne ka jing dum ya ki jing ba man ba kenja man sim ha ki jakap neng Ephesus kelanong ka ban riu ka khot ka bakada ka grand ye kani namar bagi don ye kani ka jing snau thu ka ba upol ha ka tu ka por udan bat u kwa ye ka ban pen kan mau ye ke Kristan ha Ephesus ki kentai ke jongi ru ha kani kisngi ki don ye kani ka jing snau thu badom tang bagi snau thu henry namar bagi laman ye ka jing pelai lut ka jong Kris saki Gelamat ya ka jing pelai lut ke jong Kris ya ki kani kan ke jing pelai lut Kris ha ka balang bat lingba ka balang bat ki kon jongka henry wala kata ngila kiyo ban kum ka balang ngisem bangidang don kam ban kami biang hadu kanu gani ka jing penlai lu Kris kalangam hangi hagini kisngi kam tam hagi jing shakri gi jangi yu ngina ito mo ya ka jing penki ka jong ublay lingba ki kon ka balang ngila ai kiti mo ya ki bagan long ka jing kersan neng idang penskam yaki mauser jong ka jing perkat rem kam tam ha ka bia day bagi kon kentei ha ka balang ba ka bit yaki
tang yakane tang katne yakatai hadu hangtai ka constitution jong ka balang gajongi ka balang Presbyterian hari India kam shambo mauser menu hagajing day bagajing sakri gigintai haga balang ngam tep ka nungun ngitep yakane what happening jongi gigintai ru ka nungun ngitep yakane tehenrai balai pat ngidang pensakot yalade hakakot baklam tho jang ka jingpat jule kakot baklam tho kaan baklam tho jang ka jing ong bangimpat jule lani ba ompat day por jendala ka nabon ka pensngap ya ka kot baklam tho ka ba ong haka bar kintai ka to ka por ba ombet ya ki kintai bandai school yo ba lengki no nginam jendala yo ya ka ban yo I kanne ka jing roy ha kin ki sngi hap deng jongi ki kintai jendala ka parau lai hat bat ki para bangaj hasala ha ka to ko por kim khlan kan nia ka jutang bat ki missionary ngin nam jendala yo nong hikai school na pedeng ki kentai hagen ki sngi iba menta don hagen ki sngi ki jaka ki ba ngila syusa ha ka kerdan tenat balang sa daki bun snem kidon ki bata hapo jong ka assembly ke jongi hakaba ki balang ki susah ka kerdan tenat balang bon snem nagadau ba umdan rangba ki bebet banlong dekat komiti balang bat banlong temen besan namar ki bebun ki kristan ki day ki kentai bat ya kata ka lengkaru layalap da ki kentai ngalal li kendu ikeni haki atli gi jaka ki than maurang keneng bat lengyong balaya thu ingi da ki nongyalam jong ka balang bat ha bagi le thu ikeni ngalas ngopla sibun kumta ngalaya thu kaliang saha iwei pastor ha ga jeng kren ge jonga ha ka wei pat ka jaka bat itai pastor yong ka bakum kata kabun dan pun gijaka kebajia kum tawang tau pasar ang hadu bangila kuslai bangimla ban ai balang kan nuru ya ketu ketenat balang ngimla ban ai balang haba kumta kumno kanyin traidam no ya ke Jingpynbaptis ka jingdang bam long lai lu ke jongi ha ka jingmot jing perkat bat ka jing trai jong ka jing snau bakan jado ka long ding pingkyang ya ka mission ka jong ublei ka mission jong ka balang hi namar kata kadawa ban penrung dekat kadawa ya ka man penlai lu no yaki mau sen ki jongi ban pelai lu no lani weng no ru yaki jingker ki jongi ki ba khanglat ya shiteng nagabalang bakin no benta lai lu sha kajing san sha kajing roy jong kabalang kajing dawa kami na mission hi mdei na ki kentai ndai kami na mission ke jong kabalang namar kata kam tam kini kisngi ha ka baga don kata ka jing dawa ka bagerki bangin pen stat ye ka jing alap ye ka gospel bangin kam pen janai ye ka jing alap ye ka gospel namar kata ki khon jong ka balang baro ki dai ban yo ya kata ka jing lai lu ka ba ukres ula pelai lu ye ki u apostol Paul ha ba ukran ye kani ukran sha ki Kristan gentle ha Galatia ha ka to ko por ki badan hapeneng ar ki jingmot namar balapen kulma jingmot yiki
Da kita ki apostol Jew, apostol Kristen Jew ki bawan na Jerusalem, Judea. Ban ong haki, hoi, pilong Kristen, Jingpynbaptis, hendrai ha ke juga por, pidai ya ke mansya ya ke jing ot share room. Umau ser jong ke Jingpynbaptis. Ulong ke Jingpynbaptis hau Chris. Kum juru ke jing ot share ke yang ya ke tradition, ke yang ya ke bangila jule, ke yang ya ke rugam, ke yang nam ta ke riti ke dostur. Henry upalu ong heki, kenang na ke benta ke jing lai lo u Chris sula pelai pi, namar kata wat lai penlong merau syo ya ledi. Namar ke jing pelai lo ke jong u Chris kalabiang yapi. Ki Kristen Jew I cannot share namar kata kadika culture ka jongki. Henry kamdon ka jing ai u Chris kalabiang ban pelai lut ban ai happy ya ka Jingpynbaptis. Namar kamdai kata ka jing ba ot share lane ka jing bom ot share ka ban ai happy ya ka Jingpynbaptis. Henry day ka jing ai u Chris ken. Namar kata ya ka Jingpynbaptis lut ya ka jing lai lut u Chris ula u Chris ula pelai lani ula penem yangi. Para bangin biit kabalang hari wheels kabalang kemi jongi. Nado meno kala pelai lut yeladi bat yela ki jongki kun jongka kentup kentai bat shenrang. Ba kenyami shakakam jing shakri. Ki wei ki kenhun balang ru ki ya shakmat hakanega benta. Wat hang ni hari mekalaya jongi ru. Katai ke benta cari garo hapneng ki Kristen Baptis. Kila pelai lu ye ki kentai ki jongki. Ki bubun ki student ki jonga ki student kentai menta. Kila long pastor ki badang sudap ya ke jingpuli ke jongki Snem menswa ki pa ya ke dur bat ya ka message sanga lang baka WhatsApp ban pen I mam la sai ka dai ka ordination ke jonga ngau bha ban duai na kamta jonga ki para lok ke jonga ki bay puli lang ban nga ki balai hikai ru labun bon Snem menta kila dai ki reverend man kane ha ga retreat hang tai ha JRTC hau banai June ngiyo narigaro yagaway ka Reverend Dr. Marlin Marak. Wat hari mekalaya jongiru ngila long kumta ngila yo kumta. Kabapani bagi kenhon balang Kristen kinigisngi kilanang pelai lut yeladi bat kilanang ya syakmat ru ha kani ka banta kabalong ka jingi kai ka jingkhot yingi bangi ru ngimdei bansa haju. Bad habo ong ikani katau yang ilang baro. Namar ka kabalang. Kabalang gadai mapi ban manga kiba penlang ya ka. Daga jing suspa ka bangilayo lang bau Jesus Christ nong penem. Ha ka bangi penlang lanangi rong jaga jinglang dukat ka ban penlang ya ka met ke jong Christ. Ka jing sakri lai lu yo blai ha ka balang kanja tang lada mapi ban manga ngi pen lai lu ye ladi nagi rukam perkat kiba om ya hab om ya desu kom ki kentai hi ngi dan palat marsiteng ka jing bun priu ha ka balang ngi long gi nong tabut babun tam ha po jong ka balang ha ki por bengi jin la ka long sya ka jing long khot komite balang lani Syaga jinglong temen besan. Lada kum ki kentai ngijir ro. Napdeng ki kentai bakin long kum ki khot komiti balang bagi temen besan. Klempep nginyo I ya ka jingkela. Klempep nginyo I ya ka jingkela. Namar ba ngilong kambun ka number kamtam haki por ki badon kam kumtu. Namar kata kalong ka basngau tanat. Baladon hakin riu tali ki presbytery hapo ka sinat sabngi kibala le yakani las lem menta.
kibala le kumta laslam bat hapneng jongi hang ni mentaro ngidon kibadai kita kidkhat committee balang ex general secretary jongka Jingiaseng assembly ru idei idang dei haduk menta idkhat committee balang ikong bakodor banet itu ibadai panelist menin gasngi kin riu tali ki presbytery kilas ngau thu ya kani henrei ngidang don kam saki wei pat ru ki presbytery hapo jong kini ki sinat ki jongi ki bant pen kelo yeladi yelo ka jong ka jingmot ka jing perkhat khnang ba ka jing basa ya ka balang kan long ka banang ya chaprang henrei ngin chu yo sngaw we man ka por ngin chu khnyum ru ngin ong bagadon ka jing terkhong bagadon ka jing tlot ka jing swai la don ru haki wei pat ki jaka haga bagi kentei ki la pau kerteng haga por jit kumni ngai kendu badio sngaw ru ya bun ki kentei nong jit ki ba ong ngati ngan wan be la sai ka sngi bat ngala ya lab ru hayeng ngi don sangut baro sangut kin wan ki ru kin ya jit ya ita bakon thop ya ikentei telada baro ngele kumta ngiyo ikata ka jing sngaw tho ka ba thamai ngiyo ikata ka jing pelai lot ka jong kris ngin la ken ban yo i ya ka jing kala ba ngin nam khanyum shu ken habang yo i ba ka jing terkhong ka wanjia haki balang ke jongi haki yeng ke sem ke jongi ngin nam khanyum shu henrei ngin shu ya trelang be tikani hi wala kadang longkum ni haka assembly ke jongi henrengi don ke jing kermen ke bakrau ba kumba ong haka tu por jong ka nabon bagi persang ban pensange eka nakabalong Kristan ki ong lada kane kadai na ublai ngenam la ban pensange eka dalai ru lada kata ka jing pelai lut yaki kon jong ka balang yaki kon kentai jong ka ru sha ka mission ga jong ublay lada ka dei ka plan ga jong ublay anam don mano bala ban khang yaga wala dagin don ki ba persya lanikin don ki ba umtre napna jong ikin thei rumo lada im don ki ba umtre yaka henrei compare la phi persya ne la phi phimtre phi sokyu lada ka dei nama lada ka dei kabor kabawan na ublay lada ka dei ka mon ka jong ublay kan sajia but let's see ngin sanla na pedeng jongi ki badon manta let's sing in sayo i kata but let's sing ila ru banam yo issue ya kata henrei ka kam ba ka jing trei ka jong ublay kanang ya sakmat ukres ulang unong pelai luj ubashisha ka kerteng jisu hakakten hebru yeshua kamot unong pelai luj ublay jong ka bible ulang ublay jong ka jing pelai luj nagapap bat ka jing tem rau ba bun chat kan thop ya ka jing tem rau ha ka jing mot jing perkhat uday uni ublay ubala ai ka jing hukom hau paro pelai no yaki priu jonga naga bentakay ba ken yo shakri yanga day uni ublay si span yo pusan snem manchwa ubala pelai luj ya ka nabon bakan yo shakri u kalai luj naga pap naga jing ting naga jing sngaw kaba laban tan ka naga jing pensitom ka bajur naga jing ngejbit bat naga jing it spa ula pelai luj ya ka kalau omat ya ka jing lai luj para bangaj be uni uju ublay ukwa ban pelai luj ngi war lembau Jesus Christ naga benta ka spa baga buram jong ni ka pertei henrei naga benta ban shakriyo henrei naga benta ban shakriyo kom ki gentai dongin pen slor yelade ban ngin ai men sem lem yaki wei ru
Kum ki kmi ki pa tungin ya pen slor ya laki jong ki kon jong i ken thai ban sinrang ban weng ya ki jing khang lat kum ki no yalam ha ki jing sang ken thai khna samla ha ki Sunday school bad ha ka balang tungin perkat be tang ya go wei ka thong ba ka ta ka thong ka long ban pendap no ya ka jia lap ya ka gospel da ka ba penlong ya ki nat trai kam baro jong ka balang kum ki karkhana penmi nong trai karkhana penmi nong trai ki nong trai ki ban yo ik skill ka jing tibet ki nong trai ki ban yo i ru ya ka jing yo i ka ba shai ya ka jing long jing man jong ka ni ka protei ka ba menta banda ka long kumta ngin sa yo iken baya ki sap ki talent ki badon hapo jong ka balang ka jongi ngin yo i bakia no alang bat ki thau lang sha ka ju ka thong bat kata ka thong ka long banya lap ye ka gospel ngangas ngau ban ai khublei ye ka jing sangan thai ki JP assembly na ka banta bakat kum ke jing pet ke jonga ngayo i ba menta kala shim khendiat ka senjam shakmat ka ba pen i bakala nang mat ba nang snau thu ye ga ni ga jing lai lud ha ukres ha ka ba dei ba ki kentai ha ki to ki por ki mamen swa hadien bang adang sudap kuli ye ka MTH ha ka Snem 8000 nga habalet ban ai paper keleng ha ki workshop jong ki Jingiaseng kan thai nang taro habalet sa ki Jingiaseng ki bapanlong ki Jingiaseng kan thai kham tam ki Jingiaseng yalap temperance ki Jingiaseng temperance lan ki Jingiaseng yalap habang alet hang tu ngayo i kumno ngayo i ngapet ya ka program sheet ban ngayo i hang tu ba ngai ba ki kan thai ki penkut ya lade bat ya ki wei pa ki paragan thai haga jingsim benta tang haga sisajai haga sngi utrai nong ya lam ru kinom sim lani bu de ki kan thai nong pulis dang ru nong ya lam jing ruai ru nong kren nong ya lap leten na yo bat kata ke jing i ke jonga ngala ra sa ki to ki workshop haga to por ban ya kren balai ke long kum ni ban nga kan mau iwe ten masan haga district ka jungi haga to por haba ikren ni kan i ong kum ni i ong kini ki kan thai kinang tang ban thau program hanrai nda kila thau pat ki pen kit hangi ngi la don pa ngi la khel pa kinang tang ban thau program hanrai ki pen kit hakiwe Hendai ngayo i ke jing kelau ala ka long ka badang khandiat hendai ke basuki bat nganget bakan long ka ban ne bat ka ban hangkiu ya kan ni bagaladon kata ka dak jong ka jing lai lut hapdeng jong ki kan thai bat ha kan ni ka sngi ka ba menta ngayo i ya ka leng ba ki program jong kan ni ka jing rakhi ka jong ka assembly nganget scam ba leng ba jong kan ni ka balong ka dak jing kerment ublei unang ya lam yangi haga bangin ngau tho bat ngin pendon kam bat penmi yaki so jong ka jing lai lut ka ba ukres ula penyo hangi ka ba ukres ula penyo hangi to ai na mar kata ha wangani ka khubor sapang ka jing pelai lut ka ba ukres jisu bagani ka jing rakhi jongi ya kan ka nabon jubili kan ai men sim yangi ban pelai lut ya la de ningkang kom ki kentai naga benta ban syakri ya ublay nangta bangin yo ban penai lut ya ki paragan thai ngin pelai lut ya ki to baro ki balong ki kon sinrang ki jongi ki paragan men sinrang ki jongi lan ki kon sinrang jong ka balang ha ka bakiru ken ya mi lang syaka kam jing syakri ya ublay kaban longken ka jing seu kelyang ka jongi na ka benta ka jing pelai lut ke bau kres ulawan ban seu daga dor ka barem halor jong ka dingpna ha ulum Calvary bangin seu kelyang ya ka ta ka jing le pha ka jong u bat ka khot yangi ka balang
kumta ha kani kapor bat yang hilang ha kani kapor ki basngap ia kani ka kubor kani kapor sha ka jinglai lut ka ba ukris ulawan khnang ban ai hangi namar don nu jiu don nu grek don nu mrau don nu ukenrat containation don containation rang hendrai baro ngelong ka we how chris upol ukraini kani ha ka city sigi galatia talenong ka balai kadkwat ka ba arpu pra para bengej be I ha kani ka por hadukat nung ilamat ya kata ka jinglai lut ka ba ukres u ai hangi henrei tungin duwai ho blai bangin yo mat bangin ngau to ya ka bat ya ka bor ka jongka kata ka jinglai lut ka ba ukres u ai hangi ka ban penjano ya ki jingting ya ki bam dei banting henrei banting ya ki badai banting ban penjano ya ke jing sngau khonyo sapang ki bam dei ban sngau khonyo hendrai ban sngau khonyo naga ban ta kita ki badai ken ban sngau khonyo badro ban long ki briu ki bakmen namar ga jingmen gadai ko we na ki dak lani ko we na uso jong ki briu ki balayo mat ya ga jing palai lut bat ki briu ki bakmen borobor ki pen kemen se ki we ru ki breu ki badan bor ki ai bor se ki weiro ke judan ke jing ong ba habang adon ha ga jaka ka ba ita idon ngas ngau sngan wat lada im ong ai lani wat lada im le ai nang ta jongga ndai ngas ngau shan namar ngatep ba ilong iba crowbor ba imju salia lani imju man lani ban imju man ban ailat ya kanu ka jingkren ben na ka banta ki briu ki bakum manga ki balamat ya ka jing palai do ki yo haki ya ka bor bat ya ka ta ka bor ka ba pawa ka jing men ka jongki klem ka jing tip jongki ki sam lang sha ki wei ru para bangej biin bat para kan ru komju ka women sunday jong upnai july menta ka snem ka ong bat scam ya ka ba padon yo ngila komplet ka ei kata ka ba ngidon ka women sunday jong ni ubnai agas lengba ka ribhoy snot ka ai ye ka jubab ka bashai ka jing lai lut how chris ka jing lai lut how chris namar kata menta shu kat kani ka jing yalang ba ka jangi ha ka kerteng jong ka nabon ka pen scam sandan namar ngi yo i yo so jong ka uso jong ka jing pelai lut ke jong chris ya ka ha ka tu ka por kanang pen scam ke nyangi bangin ngen bagalong ka basisya bangin yo mangiru ka bor kum baka nabon ka yo ka nabon ka em ha ka pertai tang si paus nem hadien ka jing long kristan ka jong ka si paus nem duna hanrai kan ni ka impact kan ni ka influence ka baka ka la yo ya ka man le dei tang yangi hang ni hari khasi hendra yakitu baro haga pertehi kat ki bayo man puli sapang jongka halagi jongki pateng ki jongki namar kata para bengej be tungin bat scam ke ke bagi don bat kata ka bangi don ka ba ukres u ai hangi ka long ka jing lai loi ublei unirap yingi bat un pensat bor yingi namar bangi ngin yo long gen kita ki ba ula pelai loi naga banta bangin syakri u blai nam tak buram ke jong u amen tungin de dwai ke buram ke jing u semai ku kenrat ni ai ya ka ba mi atrai melelam yang ikum ke kun ke jong me banyo ngau na tin ka ba khu ke jong me lemba jong ni ka por lemba ni ka atiar ke jong me ka balong ka syakri ke beret ke jong me ku kenrat metip kham ba ban mela khamba ban sumar
ya usambai ubala bet uba don ya kata kajing shisha ba un sanang penmi ya kiso kan rat bi ai namar kata ba uni usambai un yo ken kan rat ban hab haki kendau ki balong ki dau met bala da uhab haki tu ki jaka ki balong mau siang ru trai memedon ka bor ban penmi so nang ta Henry try kan ran nagamanta ka jingalap ya ka gospel what utaw mami halor mau siang ru kan ran ka jing mat ka la ban long ka ba compare Henry le si kan long ba ka jing mat ka bala ban penon kam ha ka ban ya lap ya ka gospel ka jing pen im jang mi ha kita ki ba ya im lang na mau siang kan rat bi in hami ngabuti ya kini ki jing persang baro ba ka bor ka jong men sim ba khu jang mi nagamta jungi lang baro kentub ru nagamta jonga haga keteng jisu ngabu igani ke jendu wai amen ngin yo sngaw munta ya gi Jingpynbaptis na I general secretary jengi ba naka kumju naka balang Kong chairperson ke program kat kumbala print ngin long ka por si bejisteng Legan ingin syania ka balang langin penlong si bejisteng ingin penjalan ya ka por ma mentaklat dap ka por si beji si beji hadu si bejisteng kendon gejing rawai penremen sim naka standing choir jong ka KHP snot mingi chairperson da ikong Sweet Mary Rapthap ibade I chairperson jong gejing sengkenthei KGP assembly Ninyo ya inong pulis dang da Mrs. Ribulet Chermang berlong treasurer jong gejing sengkenthei KGP assembly. Ngin penkela kendiat ika program sang tu. Hadin bangiladep ban puli badwai. Ninyo ya greetings na Reverend Nan Powell Davis berlong general secretary ke PC Wales. Ngin lum ya gejing aingu matkat badang lum ya gejing aingu. Ninyo sngow ya choir kemenengkong na kabalang nong saulia. Kabaar nak standing choir ke KGP snot mingi bat kabalai nak dekot bat ki delegates yoru yai nong kren hakani ke Jingiaseng na Reverend SR Dekhar I belong I senior administrative secretary KGP assembly iba in charge ru ya ke Jingiaseng kenthei yo I ke Jingpynbaptis bat ke Jingpynwai kawai pat ke Jingpynbaptis kalong Nikirpat igi dekot bat ki delegates hakan ni Jingiaseng mungkin sngob ha ban syongkat bala si jaka namar kan pensuk yangi anda habangin yeng ban ruai ya kini ke jingruai ki dekot bat ki delegates ki don ru ke momentu ki ba ke Jingiaseng kenthei ki GP assembly kala de pelaj menen ya ki ba lapen bet bandi hakan ni ke Jingiaseng ke menta nikirpat ya baro ki bawan hakan ni ke Jingiaseng Pin sngob ha ban ya thit kum ka jing yarap bat ka jing kershan ya ka jing sengkenthei ki GP assembly bat kan long ru ka jing sa jing kan mau ya phi ya ka ni ka jing rakhe ki jing aingu ki bangi layo pediang ha ka ni ka sngi ha ka por menem step shi baji nyau chiteng ha ka bible study ki long nyau hajar arspa arpo artengka mana ka ni ka por ka menta shi pho chiteng san phulai hajar praspa shipho tengka. Iyo aru igi donation na ki pra bangai pra kanthe na gajing seng kanthe sinot mingi. Laingut ki bom kwa ban panpau kerteng. Menengkong san hajar tengka, iba ar hajar tengka, bat ibalai si hajar san spa tengka. Boleh sibun kini gelong ke Jingpynbaptis. Tui bais cha pesen jong ke Jingiaseng kenthei ke GP assembly belong ru nong yalam na kabenta jong ke Jingiaseng te kumtu kumba ngila priang sngobha ya fi na dukit khat ke delegates par kumjur ya kinok kit kam jong ke Jingiaseng kenthei baro nen ke sngi da I pastor in charge jongi te saisi sen pat hakni ka step na kabenta kabalang ni priang sngobha
nak bentar jong kita baru ki para bangit ki jongi ki bawan cakri ke Jingiaseng dia ke jing kerpat ke jongi ni ke por ke long papin semua bahagian balawai ke ni ke Jingiaseng fenomena mi sunu ring ini song bet akini ke jaka bat kumju ru nak bentar jong kita pat ki basong hayeng mania bakin semua bahagian mi no sabar jong kadika yeng mania ni song ni ke baranda namar kum kabalang ilapan kre ya kasasngi nak bentar jong pi paro iwe dikata ni ke jingkerpat ke jongi bapin semua bahaya kaban pengongo dan nak bentar jong ki kuaya pat ilapan bet ru ya kitu giyeng ya kabah ki volunteer jong kabalang kin saya lam pi bat kita kilong kini ka standing kuaya jong ka Jingiaseng jong ka KJP sinot set ni kin salet hayin jong itamen basan PD ding do kini gadon hadong school standing kuaya jong ka KJP sinot mingi kin let hayin jong ikong holda m kenta kini gadon hang thiha dukan road kan ti ke bapindiar serum bat kumjuru ke Jingiaseng samla balang latra kin let hayin jong ikong piwalang kini ke yeng gadon hamawisiam te kumta nak bentar jong kini ki kuaya kin sengobah ya kabani don haki jaka ki ba pipidon kenang baki volunteer kin suk ya kabani kendu ipi pat bani lampat seki yeng kisam ki jo ki bangi lapan bet kini kilong ki Jingpynbaptis nagabang Kublai sibon ya ki nang penbenai ki mengi sngau nakabalang bat kumju naka Jingiaseng kentai jengi kumta kadai ngi ben sngobha ban bot ya ka ai ka baki Jingpynbaptis bangila yo sngau kenang baki baro kan long ka bayat bet renti Jingpynbaptis jengki ngini penwai no kapor kala dei bangin ya penwai no ikani ke jing sekri jengi entah kani kapor nga ai kublai Nabon Jubilee pisa sen baro kat kibe dan lang ne kerpang ya kinong ya sembenta nadu kabapula duai kinong lom jing aingu bat ya ka nong penkentang jing aingu nga ai kublai ru ya baro lai teliki kuayar kibla ai ki jingerwai ki babang ki bas ngauhun kabalong ru kawai na kasibenta ban sekriya ublay babaro ki jingerwai ki penken mawi ki jing iba ublay ki jing kerku ublay yang ilang ba ka Nabon Sawian kabalong ka kentai radba kabalong nengkong panlong nuksa yang i tau ublay ndo kerku ya pi baro kado ngai ku ublay ya pi kong Lendo apela ai ngi kubor ke bas ngau bang ke bas ngau hon ke bas ngau tiang ngangai skam baro ngi ngau ki jing hikai ki jing keren ki jing kaki balong ki ba ai men sembat ki ba ai ngi ki jing hikai kumno ngin long kum ki kon Kristen ki basisa ngin tray like lot lagi jong ki balang ki district ki presbytery ba hadu ki senat assembly kan long ka jing kersiu thia yangi bengin yo bangi yo ngau long ba ki jing keren ki jong pikong ingai scam ba ki ne ki ba ki ki bangi yo ngin ra laki song se lagi jong ki balang ki jong ni i ngau tu ba ki ne ki jing keren jong pi ki long ki jing kerku kumta knang bangin nang roy hakaban sekri yau nong pen jang Jesus Christ ublay undak kerku pi kong ka yang ka sam jang pi baro onang ai pi ka jing kwat jing kia ka jing start ka jing sampang ba penang la ban trei ban ai ka jing sekri ba khambha su ki por ki bandang wan ta ka ni ka por ngin kot no da ka ni ka jing rwai ka ban ngin ni rwai lang Nagajing ruai ke balai spa san prosau hadin kene ngas ngobhaban khot ya i Reverend DH Lengdo Executive Secretary ka
Sora presbiteri ben sawapan pelat yangi da kabakar ku penwai. Lais pak san posau silenter badunong penem ngas ngosok ngasyam ngobha lang bajing lenti bakem uyalam ukwer uda hang tahaki jan bepernai bat jingkemen sekir taba tang ya kanengan yai ruai lenter badu an yai sa dengan sobaban ya yang lang. Silenter bat lunong pen ngas ngosok ngasyam ngobha ling ba jing lenti bakim uyalam ukir uda jing sok chong kap neng ba yai shlei Day hang ni bangayo man ngatip ha ngam kuslai ringkat bat Jisu kenran ngatip ha ngam kuslai ringkat bat Jisu kenran lenterlen tibun ki jing ma bat lunong pen ngayai tang ma ulang basisha hapdeng ki yong bunjan laki jat batan kim kershan kamen sim rukas ngosliang deima uban lambantan hadu bandalan Siliang Deima uban lambantan hadu bandalat Siliang Silenter jing imbaropar ukat no jing it bashlei jing jathat yang ukular hakaying shong ne shate hang taha ki jan ba pernai But Jinkman Shakirtaba Tangyaka Ningan Yai Riwai Lenter Bat Ungan Yai Sa Tangyaka Ningan Yai Riwai Lenter bat ungan yai sa. Tun yuai. Longga borom bergajingo ya meu trai ublay ukpa ujung hibab neng. Bela penla ki khon ke jome. Bandon hakane ka jaka ka bakerpang. Ban ai ka jing shikri bat ka jing penun borom ya meu ublay. Berwanra yek ki bat mai ke jing jonge kum ki khon ke jome. Ni aingo namar malasya yengi bangin yo yek benta barok ban pendep lengba jong ada gestam kerpang na kapta kakdien kabakhoy hakabaka shikri ge jometrai kali astam apdeng jonge tu isne ban kerku yeki benta barok ki bangi ngelalapan pendep bat yaki bangin nang pendep ho kajingai eu jisu bo trai nong penem nong sius pa jonge kajing ei ublai ukpana bam jokot
lambat ke yeslap ke ba pensyaj bor ke ba pentingan ke ba tiang ke jong mensim bekoi to kinilai ke belong way blay way ke bor long lambat ngi ke bangai ke bersyukur me ha ke mensim ke bersisha ba don hang niru ba ha ke lensat lak jong ke pertai amen.